Ka Hynñiewtrep Achik National Movement, HANM, ka la byrthen ba kan ym map ïa uno uno ruh, lada dei u Myntri Rangbah ne Symbud Myntri Rangbah ka jylla ne wat ïa u Chief Executive Member ka Khasi Hills Autonomous District Council, KHADC, lada kim leh ei ei ban pynsangeh ïa ka jingleh donbor u Abhinav Sureka ban pynbthei bom pynpait maw bad tuh jaka ha Maikhuli, Raid Myrwat, la saw ne san snem mynta. Katkum ka jingujor na ki katto katne ngut ki nongshong shnong katei ka shnong, la ong ba u Abhinav Sureka u leh donbor ha kitei ki jaka namar ba u dei u heh spah bad thaw ruh ïa ka surok shimet ban kit maw sha Assam. Ka movement ka la buh jingkylli naei u ïoh jingbit bad ïoh bor ban leh donbor bad ong ba imat ka don ka jingïadei sop sop jongno re jongno bad utei u bar jylla. U Bah Lamphrang Kharbani, President, u la ong ba ka seng ka la phah jingthoh sha ka sorkar jylla bad sha ka KHADC bad khmih lynti ba kin leh ei ei halor kane, lym kumta ka seng kan leh hi da lade bad ka mat mih ka jingsngewsih hapdeng jongno jongno ruh kan ym salia. Ngi ïoh khubor ba u don uwei u briew ba kyrteng Abhinav Sureka, uba pynïaid ïa ka parmaw, stone mining blasting business, ba u leh bor, u thombor ïa ki nongshong shnong bad ïa ki jaka puta shatu sha Maikhuli Khanapara. Haba ngi ïoh khubor kumta te ngi na ka liang ka seng HANM, Hynñiewtrep Achik National Movement, ngi la leit noh synñiang bad ki dkhot member jong ngi, bad ngi la leit kynduh ïa ki briew shnong, bad ngi la leit inquiry sha kito ki parmaw, ki crusher machine, bad ngi lap ba ka dei, ba ngi shem ïa ka jingshisha. Ka jingcomplain ka long ba u Abhinav Sureka u pynïaid ïa kato ka quarry da ka jingblasting ba long da u bom ba long powerful haduh ban da khih ki shnong ki thaw. Bad ka long ruh jingma na bynta ki khynnah khyllung ba ïaid sharum shaneng, ba mareh sharum shaneng, bad ruh khamtam ïa ki ïing ki sem ba don ha kato ka shnong. Da por ba leh blasting ïa kato ka parmaw, ka pynkhih lut baroh ïa kato ka shnong ka thaw haduh ban da khih ka ïing ka sem. Bad ka long ruh jingma ïa ki briew nongshong shnong sha kato ka shnong. Te ki briew ba don hangto ki dap da ka mynsiem ba long sheptieng. Te na kata ka daw ki pan jingïarap na ka liang ka seng jong ngi, namar ba uto u Abhinav Sureka u dei u briew ba la, ba heh nar, ba biang ha ka pisa tyngka. Te ki briew ki sheptieng, kren pyrshah ïa u. Te kata ka daw ki mynsiem ki wan ha ngi, ki pan jingïarap na ngi. Te na liang jong ka seng ngi la dawa namar ba ka dei ka kam jong ka District Council kaba ri kaba sumar ïa ka khyndew ka shyiap jong ka jaitbynriew jong ka jylla Meghalaya. Ka kamram jong ka sorkar kaba hap ban leh ïa donkam ïa kine ki bar jylla kiba ju wan klun jaka, kiba wan ju kapshor na ka por sha ka por ïa ka khyndew ka shyiap, ïa u pud u sam jong ka ri bad ka jaitbynriew. Te haba ïadei bad kane, ngi la, kum ka seng ngi la ai da ka jingthoh sha kine ki bor ba dei peit ba kin hap ban take action. Te na ka liang jong ka seng ka shu kren da kaba shai bad ka la thoh ruh ha ka jingthoh, ha ka memorandum, kum ka ngi ai sha kine ki lai ngut ban shu ong noh ki heh duh ki dei peit ïa kane ka department lane ïa kane ka khyndew ka shyiap. Ba lada ka sorkar lane ka District Council kim lah ban leh ei ei, ka mut ka seng ka la shim ïa ka rai ba ha kano ka por ngin hap ban hiar hi ban beh krad, ban stop ïa kane ka jingwan kurup jaka man ka por jong kine ki bar jylla ha kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Bad kawei kaba nga sngew lyngngoh ka long ba une u Sureka u ïoh bor ne ban wan shna ïa ka private road ha khyndew ka shyiap jong ka jaitbynriew. U ïoh bor ne ei ban wan kit ïa kita ki maw, kita ki shyiap, kita ki spah mariang jong ka jylla Meghalaya, haba u dei na kawei pat ka jylla na Assam. Kumno u lah ban wan shna private road ha khyndew ka shyiap jong ka ri bad jaitbynriew without NOC nano nano ruh? La dei na ki trai khyndew, la dei na ka shnong ka thaw, la dei na ki bor brei peit kum ka District Council lane ka tnat Land and Revenue jong ka Government of Meghalaya. Ne ïoh lehse don mano mano na ki briew ki jong ngi kiba la die tuh lane kiba la ïaleh kam sop sop ïa kane ka kam bah kam san, kam bah kam san lane ïa ka daw bah daw san lane ïa ka khyndew ka shyiap jong ka jaitbynriew lane jong ka jylla haduh ba une u kharpoiei u wan ban shna private road, u wan ban kit ïa kita ki maw ki shyiap, u wan ban kam trai. Ka seng kan sa ïit bniah. Ka seng kan sa khmih bniah, bad lada ka seng ka lap, kan ym ai lih ïano ïano ruh. Namar ngi ju ong barabor ba ka khyndew ka shyiap, u put u sam ka dei ka ri. Lada ngi duh noh ïa ka khyndew ka shyiap, kumta ngi la duh ïa ka ri. Te kum ki briew ngim kwah ba ka ri jong ngi kan duh. Nalor ka khyndew ka shyiap ka long kaba rit. Khamtam lei lei ha kine ki por, ha kine ki por mynta ba ka jingpynbeit put pynbeit sam ka dang don hangtei hapoh MHA, Government of India. Balei une u bar jylla u wan ban kam trai ïa ka khyndew ka shyiap jong ka jaitbynriew? Ne ïoh lehse ne don ne mano mano ruh kiba la don kti ha kaban die sop sop lane ban ïaleh sop sop ïa kane ka khyndew ka shyiap jong ka jylla Meghalaya. Te ka seng ka kren da ba shai ba lada jia ba ka sorkar lane ki bor ba dei peit kum ka District Council kim lah ban leit stop, kim lah ban leit beh ïa une u bar jylla, ka seng kan sa hiar. Bad kan sa, da jia no kano ka dur ruh ngim tip. Ki sa mat ïaleh wet kita ki GSB ruh me lei ngi sa wanrah wan bret biang secretariat kumba ngi wan bret ïa u Mawpud mynta kane. Namar ngim dei ban ailad ïa kim kine ki kam buit tuh man ka por jong kine ki bar jylla khamtam na ki briew napoh Assam. Te ka ngi kyrmen ba u Deputy CM, u Myntri ba dei peit ïa ka Land and Revenue, u Ma Kyrmen Shylla, kumjuh ruh u CEM jong ka Khasi Hills Autonomous District Council, ba un hap shim khia ïa kane ka kam bah kam sam jong ka jaitbynriew. Lymda kumta te ka seng kam don jingmap. Lada da poi u put ba ka Meghalaya bad Assam kin sngewsih ruh me lei na bynta ka khyndew ka shyiap, kam lei lei. Namar ba ïoh bor ne, ïoh hukum ne, mano ba ai authority ïa u, mano ba ai NOC ïa u, mano ba ai bor ïa u un wan shna private road sha ka khyndew ka shyiap jong jylla Meghalaya. Mano ba ai bor ïa u ban kit ïa ki maw ki shyiap na ka jylla Meghalaya hangtei hapoh Maikhuli without permission, without NOC. Namar ka pyni sha ki dar ba um ïoh NOC nano nano. Balei lada u ïoh NOC, balei ka shnong ka complain sha ka seng? Ne mano ba dei peit, ne mano te bor balor ban ai bor, ka seng kan sa wad bniah. Ba ka lap ka seng kan ym ailad ïano ïano ruh. Te hynrei ka seng mynta ka dang ïaid shakhmat na ka bynta ban wad jingtip kaba bniah, na bynta ban khmih bniah la ka long shisha ne em, bad ban ïoh ïa ki proof kiba biang, ba lada ka seng ka lap, ka seng ka kren da ba shai, phi Chief Minister ne, phi Deputy Chief Minister ne, phi CEM ne, phi mano mano ruh, phin ïaleh sop sop ne, phin ïaleh kai ïa ka khyndew ka shyiap jong jaitbynriew, ka seng kan ym ailad. Te phin ai por ne em ïa kata ka sorkar, sorkar ne? Ngin ym ai por, tang ba hano por, lashai ne la shi sngi, ne la shi taïew, ne la taïew, la ngi la sngewdonkam ba ka jaitbynriew ka la kam la shah shuh ïa kine ki jingkurup jaka, ki jingleh mon jong kine ki bar jylla, ngin hiar beit. Ngin ym ai por eh. Lada ka sorkar kam lah ban pynstop, kam lah ban take action, kam lah ban beh krat ïa une u bar jylla, kam lah ban pynshai shaei ka royalties jong une u bar jylla la saw snem san snem kaba u la kit ei ïa kane ka maw ka shyiap ne ka spah mariang jong ka jaitbynriew. Mut ka seng hano hano por ba la sngewbitar sngewdom ka hiar ka hiar beit.